Okay. Te kubishibo dia barok ngapeng subhai ki wei barok ki balaya shimentalem ya kaban ya snok tilang ha kaban ya shimentakan ni ke jeseng nget ketika Friday ke bangi la dep ke la yo ke chingker khu ke la yo mati walangi jingai la ki jong ki jaka henrei haka wala da ka khang ka lockdown nim sha bania wan haki ing sem lani haki mani ki jongi henrei ngi yo pa ini ka lat ka ba ublei pil dan pil ti ngi ka bangi ya kendo kumne lingba ka ni ka zoom te khuli shibo ni baro pisim ko por jo phi ya pulut ni por ya ban ya wan lang ni kendo kumne te te shwabans da ka jingkar par ka long ba ya paro te ki ba phi osmo ya nga la da phi long sngo ba ban on mute no shwa ya ka yu ka jong phi khnang ba kanam dan ka no jing thut ha ka audio ngi nom yo ka no ka jing thut han no ka liang te khmishbon te ba ka wi jingkar par ka long la da phi la ban la da ka spi long ya phi te mi ko aru ban yi ka dur ka jong phi khnang ba kan pa ka ni ki ko ban yi lang yi wei mo ngai ni kata berkata ka long ka jingkar pan ke tong ni stang la ni ke jeseng ke jongi te shopping in stang ni ke jeseng le puli nak ting ke jong blay le puli nak ting ke jong blay kabangin shem na ka kitab sam ka baning kong bat ka tu ka nong hi borok kawai baning kong hi borok kawai to ngan puli ting jong blay kong kumni suk uta uburiu ubam ya ka jing sala ki baman lemni ubam yeng ka linti ki nong pop lemni ubam shong ka jing shong ki barkhi ben henrei uba ka jing smob ha jong u ka ha ka hukum utrai bar ka ha ka hukum jong u upar khat sinia sngi ti unlong kum uding ubala thung harot ki wa ubala sei yalo so halaka ayom ka slal jong uru kam tlorno bar ke ru ka ba ule kan man bha ki baman kim long kum ta henrei ki long kum ustat uba jurong no kel er na markata ki baman kin om yeng hakata ka jingbisha lemne ki nong pop ha ka jingya seng ki ba hak namar utrai itho ya ka linti ki ba hak henrei ka linti ki baman kan du no bi tin jong ble ni ka ong ba suk tau riu ya ka ba ka jingis la jong u ya ni ka ta ka por ka ba pulut por ka de khting ka jong blai ba u e ya ka ban puson ni khting ka jong blai ba nget ha ka ni ka por ya ka bang yo wala da ka dan ka jingki wen ka leng slot ka porthe ni nget kita ki briu ki ba e khting ka jong blai la thung ya ki kum ding ken harot ka ba ba u sei so la long kat long ja kat ba ja ka porthe ba ka wei ni long ken kita ki ding ki ba sei ki so ba ki ba im ken wala da ka rang rakhiang ka porthe ba ka wei ru and kum chu ka tin jong blai ni sngo ka jing kai la ni ka jing ai man sim lem ka ba ko bang la tip i bangin sa yo shibet na i brother Elnathan Wanrap te kumta hari ka por ni lek ban bar kum juru ya ka praise worship on yalam ni da i brother Jerry te kumta tong ni lek ban ya pelut ya kan ka por khandiet da ka ya ka ban duai khmat ka jong blai ya ka ban IT kan ka por barok kan ka jing lum lang jungi je senglang ka jungi baro ha ka kesan keti ka jong blai bar kum ju ha ka plan ka jungu ka jing alam jungu bar barok ka bangi ki idon ha kan ka jaka ngin ya ngin mat kenya ki jingker khu ki jong blai lingba ka ni ka program ka bangin yo ken to ngin lek doi lang hani ka por ang nei fi asoi nga doi lang ki jaka ki jong fi ni lek banya dem ni kli jongi ban li ban doi ni ka por atra ji suba kodor ngi aingo try nam ta ka tin ka jong me kan try ka ba
kren hangi kan try ni kapor ba kumno kan try ba long ba sup kan try to brew u ba eat kan try ka ban puson snya sngi khting ka jome kan try yo kan ka lat kan try kum ki samla ya ban wan kan try ban pet khting ka jome ka ai ba ka don ban hikai ka jim ka jongi ki samla ni kapor ka ai ba ka don ban hikai yang ngi we pi we bar ki khun ki jome ki kum tam kum ni ki por kan try ban long kita ki ding ki try ki ba say so kan try wala da ka perthei ka rar kyang han kan try jisu ba ko ngi kan try ngi im na me kan try ba ngi yo kan try ka jing te kan try ngi yo kan try ngi im kan try ka jim jong lem de na mar ti ka jong me kan try adwai ni ka po ka try we bar kan try no shimenta kan try jerry kan try ya ba kham me kan try brother Elnathan kan try ban sam ka ti ka jong me but we no shimenta bar kan kan try be join lang kan try ki ba join ba kum ju ki ban so join lang kan try ni ba ni ka zoom kan try adwai ma ka hui ki kan try ki mat ik ti ka jong me kin yo snow ka mon ka jong me ka jing im jong ki kan try ba kan no ka try ka jing ka jing le no ka jing shem kan try jong ki kan try ba ki kan do kan try kum ki samla ka jong me kan try adwai kan try ni ka po kan try kan long ka la kan try ka ba me kran kan try ki kan try kin yo snow ka jubab da me kan try kin yo na me kan try ba kin haba kimi kan try na kaniga zoom kan try na kaniga program kan try slow kin le kan try da ka jing khu da ka jing yo kan try ka kan try ba kan jab le kan try na me kan try teng Jesus Christ kan try ba ngai ti kan try ka kan tani ka por bar kan try ka mon ka chome teng Jesus Christ kan try amen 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 te ne ka por tong ni le ban ya ro ban maning le ban roi ting kerpadi ba jeri ban shimti gini ka por baro ya ka ban ya lamingi ka to kan ni jing roi Hallelujah. Hallelujah. hallelujah Yo em. Jadi ko singin jalan pan mane nang try. Ile ba kiti ba teng ko yo. Play nama ba penlai di kelas sipi lang. Oh, ini lah pan ya kendu pan ke ai. Dekat dengan ai ba. Ini pan mane nang try ko. Tapi why do try ko ai ko siya kateng to try ko day, you know. Kateng to ko try. Omdan kue perkenteng bakam kau perkenteng lay. Oh sipun jinge ilaban mane. Ring sepa baru jinge kita diberi dia kan do position. Sepa ilo perkenteng kita lo kau was like mane lang praise to your name. praises to your name Your name is great and great. We praise. I sing praises to to your your name oh, praises to your name oh Lord for your name is great and worthy to be praised. I sing praises Praises to your name. oh, Praises to your name. Oh, for your name is great and greatly to be praised. I try Badai ban yo yaro Nakan jome Try Yakan jome
Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to praises to your name. Praises to your name, oh Lord, oh Lord, for your name is great and great to be praised. For your name, for your name is great and great to be praised. For your name, Lord, for your name is great and great to be praised. Shakani mane cry. I don't think it's just a cry. Oh, in the cry, but then it's a may cry. Imane may cry. But then I'm going to cry. Of the rock of your of the make with the thing that I'm crying. They don't think the joy. You can think you're making a cloud. They don't think Imane may cry. Imane may Jesus. Imane may Jesus. Imane may cry. I play the shot for having to eat and travel to the cry. I just think power of the wrong with trying to try. Power of play, you breathe in your eat and travel to the cry. Maybe you can try to take the jump at the tag of some crowd, but they take a power of play. I play it as people like to try to think the jump in the cry. Because the secret medical thing the jump ain't gonna try. I play, try, get a call, you think the jump in. If you all like it, but try. Kita kemarin asyik kata kerja mungkin jual lagi perempuan. Di mana mereka perempuan yang kerja jika kru saya kata kerja mereka, abang itu abang itu mereka tidak kerja mereka saya kata mana yang mereka perempuan. Baru apa yang betul betul apa yang kerja mana yang kerja mereka. Ada yang program bersatu tim yang mereka perempuan. Apa yang orang yang kerja perempuan perempuan. Jadi apa yang itu present kerja perempuan. Ikaw ay kasi doon ka sa may kaswan. Ang ito na nag-isang iyong kaswan. At yung mga kaswan na sinasakit sa may kaswan. Lingba na jimane kaswan. Lingba na theory of the kaswan. Ang lingba na program kaswan. Test ko mga play. Yung kasingin, yung kaswan na kaswan. Ang play, yung kasingin ko yung kasingin kaswan. Ang tapat mana yung may kaswan. Jimane yung Jesus kaswan. Asyik ito program ko sa Jesus kaswan. Shiver up like a from like a jar make a fun. Then over there, when you're coming up with fun. Then over there, they're watching your own fun. Yeah, I can put up shiver fun. I can take Jesus fun. Amen. Then the crazy fun. Kublishibun, Ba Jerry, ya kata ke ministry ke Jofi ke fila yalam ini sika cat ke jingro jing mane ling ba kata ke jing roi get ngiru nagi jaka ke jongi yang sem jongi la roi la mengiok ke jing ku te ani ke por klade ke por ngi menta bangin yo skono yang ting ke jong blay te ko bangi la yo I na gitu ki bangi sen to ka poster ngai ka tengi ka ni ka service la ni menta ka de ka to ka shabi ka jingjop ke shabi ke jingjop but I ha ka jing im ke jongi ki samlang ni don kam ken gibun ki jing e ki jing le gibun ki jing kandu bon ki thma ki bangi kandu bon ki ki jing ya ki barok ka liang ha jing im ke jongi te mi ya so tho ba
itip bag tin ke jong blay ke di kata ka e ke bagan hikai ngi ya ke bagin yo kata ke jingjop balang ngi don ha liang ke jong blay yo gilong ngi kinong job ke bani ke por ngi yo small ke khubor halor kata ka phang ya ke ban hikai ngi le ban batai ngi shphang kata ka kita ki shabi kuno bangi ki samla kuno bangi ki kita ki khur ke jong blay bangin yo ya kata ke jingjop ke jong blay ken ha ke jingim jongi ba ka matan thama ke jongi Tehni kapor yo ibadah Elnathan ya kaba in kerhu yangi lingba ka tin ka jong ublay na ka tin ka jong ublay halo ni ka phang te na ani kapor na syukwa bangan kerpat sorry Aku ban kerpat ya Miss Iba ya kaba in duai ni kapor ya kamu kumju kamtaman duai na kabenta kas kakting ke jong blay ya kabangin yo ane kapor bar kumjuru namtangi wi pui boroba blay ukran yang ling ba ting ke jong ya kamta kerpat ya Iba Miss Iba ya kaba in shim ni kapor ya kaba in duai lam hakani ka kalimat Kani bantuai lang kani kapon. Try jisu mi wana kamat jong me ablay kani clip mat ni ai no ya me try penla ni kunti pun sama jong me try bane kenduk lang ablay leng ba kani ka disagri ko ka ni ka for upload Ying ke sam gi jong you try me la penla ni ko try ba kenduk lang ablay hakane clip mat ko jisu try ni ai no ya me ko pa but ablay jong nga ko palang ba kan kajing syakri kalang kajing kerku yang iway pi iway ko try hakan ya kleman try jisu ngadwai ro ablay nam kakati ko jong me tabaan yo asnang ko try ko namba syakri jong me ko try ngadwai ya kabamen yo kenti I ko try men pensle I ablay but kung bakati ko jong me ko try kaben I ablay jong ai kalong ka jinker crew yung iway pi way ki bio asingaw ko pa ikaktiyan ko jang me try ker crew lang yung iway ko pa hakan ka jan mir ablay try ka buram ka jing nga ay Jisu hakar tayo mo Jisu nga dumaan amen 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 te ni kapor na IT no hai brother Elnathan ya kaban shim ni kapor baro ngai ku ble I phi we pu we ka teng bat hyang tam Jesus Christ belong nong pen em jongi ngai phi yo sngo yenga pat ka ni ka por na kwa ban ai ku ble kerpang ya I Victor ba I la penyat ya ni ka program jong tayo bat ngai scam ru kan long ka jingker khu yang I we pu we agani ka por ngi kumbangi tip baka khubor tani kata ka topik jong ka jingkren kade ki shabi ka jingjop habangi phai bat ngi pe haga jing em jongi wei pu wei ngi don ka jing yale bat ngi don ka jing yale ka ba harukom don ki briu ki ba yale haka men siem don ki briu ki ba yale haka jing mut don ki briu ki ba yale haka jing perkhat bat haka jing em jongi ki samla le seping kham snothu kham shai halor kata bai wei pu wei na preng jongi ngi don ka jing yale haka jing em ki shabi ka jingjop ki banga kwa ban ti om tang na om na ka bible boro ka wei ladangin pet na ka bible boro ka wei kan khamyar bat kan kham shimpor ngi ban perkhat henre hagani ka por nga kwa ban pet tang na ka ki kam ki apostle kal nong ba khat briu ko du khot ba ar pu ar hadu lai pu saw de na kata ka benta ka bangin ngin ya pet kam ki apostle nong khat briu ko du khot ba ar pu ar hadu ka du khot ka ba lai pu saw pat haswa bangin phai sha ka ni kal nong jung ka tien ka jong play ngimla klemda kan mauru ya ka e ka bangi long bat ya ka e ka bangi shem gini kisngi
ngimla ban len ngimla ban artatien ngimla ban len ya ka ta ka jing shem jongi ka bangi don hapdeng jong ka thma ngi don hapdeng jong ka jing ya le bat ngi sngo thu wei po wei napdeng jongi ngi yo I dala ke jong ki khmat bat ngi yo sngo dala ke jong ki skor bayak baka thma hakani ka perthei kadang ya chaprang bat ka de ka thma persya yo niu khnyang jingpang Henry habangi pet pat hakabai de bak tien ka jong play ka thma ka jongi kum ki khun ki jong play ka khamya pher ban ong ban ya kren bak ne ka thma ha ka do le se pin larangin kren ka thma ka do kamut ba pin yo I ya kibreu ki baking atiar kibreu ki ba don ya ka nu uniform ka babiang ki don ni ka jingpen bethei ki babiang ki don ni ki tiar thma ki babiang Henry ka thma jongi ki Kristan ka khamya pher namar ka Ephesus nong ba nriu du khot ba khat a thang tu ka ong ba na ba ka jingyale jongi kamlong ka snam bar ka do kamur kamlong kum ka thma jong ka perthei ka jingyale jongi kum ki samla kamlong ya ka snam lani ka do ka de ka persya ki hima ki bor lani ka ta ka jingsen shar jong im ka jingdom ka ta ka de ka ba ka tien ka jong blai ka keren hangi lani ka batai hangi ka ta ka de ka thma jongi iwe pewe te kumno pat bangin job lani ki kita ki shabi ki bawanra ya ka jingjop yangi iwe pewe habangi don hapdeng jong ka bakum kata ka thma ladangin ai nuksa le se ubriu ubakwa ban yo ya ka kampulet ka ka baude ban ki ki shabi ki baude ban poi sha ka kampulet haban train ni lade haban let mare haban don ka stamina haban smart ban khidang step haban don ka qualification ka babiang bar kini gide ki shabi ki jong ban job ya kata ka kam ka ba apply lani ban yo ya kata ka kam ka ba apply Henry ka jing em jongi kum ki khun ki jong play ki kita ki shabi ki ba wanra ya kata ka jing job hangi kum ki khun ki jong play ngin le ban pule be nakani ka tien ka jong play na ki kam ki apostle kalnong ka ba khan riu ka de khot ka ba ar pho ar ter ka ong kum ni uta upat ba te ula yeng lang ban nyale yaki bat kita ki majestor haba kila ya patar ya ki jan jongki kila hukum ban syo da ki 3 ya ki khot ba ar pulai te onda la sempat ya ki bon tri kila set ya ki ka ying bendi kita hukum scam ya ki nong up bendi ban up hira bha ya ki ubah bala yo kata ka hukum kata ula set ya ki kata ka ying bendi ka ba kham chapo bala pen scam ki kijat jongki haki ding song bakata ka de ka bang yo I nang ne ngin sapule ki dukhot ki babot Henry ka jingkali ka mi nang ne mano ki ne ki brio le se ki ne ki brio la da pin pule ka dukhot ka babot pin yo I ba ude pol bot usilas bat ngin bu pat ka we ke jingkali ka ka daw ka ba penlong ye ki bakin sya syo da ki 3 ban sya sempat ka daw ka ba penlong ye ki bakin po ya ka ying bendi lani ka daw ba wat ye ki janjong ki la sya tar lani la sya penjot ka daw la dangin pule ki dukhot ki ba kham shaneng ngim don po don pule ya menta Henry ngi sngo thu na du ka dukhot ba khat riu ter haga tu ka tin ublei ngio I ba kat ba upol usilas rengkat ba Timothy kidang lek ban duai hakawe ka jaka ngan suya thu namar ngim don ngim da yo I markhmat ka ba yang iban aban pule ya ka Bible Henry ka ba nga pule mentang ko ban suya thu epi kat ba upol ba usilas ba Timothy kidang don haka ying jong ka jing duai kat ba kini kidang don haka ying jong duai lawan ka we ka syakri kan thai bat kani ka syakri kan thai kade ka briu ka bajule bertong kade kumbangi ong gini ke singi kade ka nong ai ksu kade ka syakri kan thai kalawan
Bat kala jukren sibun ki kentin ki jingle bertong jongka. Bat ka jingle bertong jongka ni ka kentei ka penlong ya ki trai jongka ni ka syakri bakin kemen. Namar man baki le bertong kamut ka jupen mentoy ya ki trai jongka ni ka briu. Kata ka de ka bangila ban syam hakini ki dekhot ki ba syakmat. Bat ka bakani ka kentei ka lale ka long kum ni kasdang banyathu khana sniu syapang upol syapang usilas kasdang banyathu khana bom day ya upol bo usilas ki ong bo upol usilas ki penjot ya ka snong ka thau ki pengklumar ya ka imlang salang namar baki yalap ya ka kerteng ke jong jisu bat kata kadai ka bakani ka kentei kalale bat habangi pej ka ba upol ba usilas pat kilale ya kani ka kantei haba kilayo ba kani ka kantei ka ba syong suit ka don hapdeng ka jing syate ka jong syaitan upol ba usilas ulale bukti yaki ya kani ka kantei haba udang duai bat haba udang bukti ya kani ka kantei utau kusut ulami no kata ka kantei haba uni kusut ulami no bat habau ni kusui la mi no nakani ka kantei bat ka ka ba ngiyo i hang ni kini ki try ani kini ki kenrat jong kani ka kantei kila sngosi si ka de namar balei namar bakimyo jing mentoi shu naka namar menchua ka ba kadang ai kusui ka mut ka yo jing mentoi sibun ka juya thu khana sibun chapang ki jong uboman haki bat kata ka penlong ki bakin yo jing mentoi kan mau bakani ka jing kenya ka jing kriam ru ka don la ka jong ka benta ka ba uksui utrei bat ka trei ha ka kenrat jong kani ka kantei endrei onda haba kani ka kantei kani ka syakri kala lat no na kata ka jing syaban ha uksui bat kala lat no na kata ka jing le bertong ke jong ka ini ki kenrat kim simyo jing mentoi haba kim simyo jing mentoi syu menta kini ki kenrat ki lej ban ujor persya ya upol bat ya usilas bat habaki ujor persya ya upol usilas haki nong sensyar haki magister bat kini ki magister ki lawan ban kem persya ya upol usilas namar ka jing ujor ka jongki kalong ba upol usilas kila pengkelumar kila penkiwen ya ka snong jongi ki ong kila penkiwen ya ka imlang ka salang kila penkelumar na ka jing yalap ka jongki bakata ka de ka bakile but hakata ka rukom kini ki magister kila kem ya upol ba usilas kumba ki dekhot ki bang la pule mene kila patar ki jan ki jongki kila sempat ya ki bon tree ba kila set haga yeng bendi om tang ba ki set haga yeng bendi ki hukum yo ni nong ap bendi menta ki ong yo apira bha yo ba upol usilas yo ba kini ki briu kin yo lait na ka yeng bendi kata ka hukum pad uni unong ap bendi kapten jong ka yeng bendi habau la yo kata ka hukum ka ka ba ule ka long ba usdang ban te iki bat kti bat kajat bat set yaki hakajaka ka ba kham syapo ong ka dekhot ka ba ar pusau but uniu nong ap bendi namar ukwa ban set scam ba yaki ulara yaki syakajaka ka ba kham syapo bat late bat lapan scam yaki kijat jongki yaki ding song ong ka dekhot ka ba ar pusau bat tongi lek ban page ka dekhot ka ba ar pusan ka ka ba upol bat usilas kile dekhot ba ar pusan ka ong henry hamar ka ba shiteng senia upol ba usilas kile duai bat kilayar wayar ro yo blay bat kinong sa bendi kila syak skor yaki ka ba upol usilas menta kile kalong ba jong kamiet badum ka ba upol ba usilas kile kalong ba kile duai upol ba usilas kile duai syau blay kan mau para samla ba ye ni kum ki samla teng ka we na ka jingtlot ka jongi haladir nga syam kata kade ka jingtlot jongi ha ka jing duai ngimla ban pelut por ha ka jing duai ngimla ban ai kata ka por ka jongi syau blay ha ki jing duai Henry ka ka bang yo i hang ni
kalong upo bo usilas kila duai. Nakata daw ushabi banengkong ban Wanrap ya ka jingjop hangi iwei pe wei kum ki khun samla la ni kum ki khun Kristan kadai ka jingduai kadai ushabi banengkong yang ngi sha ka jingjop perkhat yo pol wo silas la syak te eki la syak khum eki yaki keti kejat jongki la syak khum deki kenjuri bala set eki ke jaka ka bakham syapo ka met jongki ke jengem snam but hakum kata ka por ke ka bakile kalong ki duai show blay ngakwa ban ai men sim ya pi ngakwa an pen kan mau ya pi kan mau baka jing duai ka de ka we na ke ikyar ki badon bor ka ba ngi kum ki khun samla ba ngi kum ki khun ki jong blay ni hapan yo kan mau ba u pole haki city ki jong u ki babut a stitch kolosai nong ba sau de khot ba ar u pol ong tu ye ne schema ka jing duai upol onda bola mat ila de kata ka bo jong jing duai u ong ya ki bange ya kolosai ong to yai ne schema ka jing duai ba kata ka de ka ba adon kam yangi ya ka bangin yai ne schema ka jing duai ka don ka we ka jing ya thu khana la don we unong ot dieng but uni unong ot dieng uni utrai jong kani ka jong kini ki jaka ban ot ding ula ong uni unong ot ding uang kat no por men simpor ya kaban ot uni we uding ba ading san kata ka ka jing kali ka jong uang hau tau trai uang ai por enga bangan ot tang lai kenta bat ar kenta ngan pelut por hakaban shoot bat penep ya usdi jonga uang umta ar kentangan perlu por tang ban penep yo usdi jonga bat si kentangan ot uni udien kata ka de ka jing ong ka jong une unong ot ding bat ka ka bang akwa ban pen phalang hangi kalong bakan mau kum ka jing em jongi kum ka Kristan ban em ka jing em kum ki Kristan ngi don kam ban penut por ban shoot lani ban penep ya kata ka jing jongi dah ka jing duai namar kat bangi dang penut por ka jing duai kat tangi dang yo bor na blay kat bangi dang penut por ka jing duai kat tangi dang klan ka jing ka jongi kat bangi dang penut por ka jing duai ngidang la ban yeng scam ka jing jongi kum ki Kristan kham tam hangi ki samla ket mau shabi jong ka jing job ban kong ka de ka jing duai ki buddhist ki juduai laisien ha ka shisngi ki buddhist ki duai laisien ha ka shisngi ki duai men step ki duai ha ka por riu ba je jan miet bat ki duai ru aka por men miet shua ban thia lai sien haka shisngi ki duai bat kini ki muslim pat ki duai ki islam ki duai hadu san sien shisngi ki duai shua ban mi ka sngi ki duai haka por shiteng sngi ki duai haka por haka afternoon ki duai ru haka por bala sep ka sngi bat ki duai haka por men miet hadu san sien ki muslim ki duai handai ka jingkali menta kalong kat no sien ngi kum ki Kristan ngi kat no sien ngi kum ki khun ki kong ble ngi dei ban duai lani hatu ka bible ka hikaya ngi kat no sien bangin duai ladangin pej na ka Steve Paul ki nong kolosai kal nong ka ba san ka dukot ka ba khat nriu ka ong duai klem da put ka tien ka jong blei ka hikaya ngi da ka ba ong duai klem da put ka ba mot ngi kum ki khun ki jong blei ngim de ban duai tang lai sien ngim de ban duai tang san sien kum ba ki muslim ki le henrei ka tien jong blei ka hikaya ngi bangin duai klem da put ngamut ban ong naka Steve nung kong ki Thessaloniki kalong basat ka khot ka ba khat riu Steve nung kong Paul che ki Thessaloniki kalong basan de khot ba khat riu kata ka de ka jing hikaya ngi kum ki khun ki jong blei bangin duai klem da put palat lai sien palat san sien duai klem da put kamut hakanu ka por hakanu ka jing syam hakanu ka jing mat jong ka jing em jong ngi ha ban duai tham tam makum kini ki sngi ki bangi em sngi ki ba e shisha
kisngi kiba ki start perthei kimla ban batai kisngi kiba nakaliang ka health department kimla ban batai kimla ban ai kata ka security ka jing em ke jongi kimla ban ai kata ka met ka ya ka jing kular haka liang ka kot ka khia ka jing em ke jongi ngimla ban tip ka e ka bangi dei ban le kong ki khun ki jong play ka dei bangin duai klem da pot ni bau Paul bau Silas hapdeng jong ka yeng bendi ka bedum tliu uduai ka jing duai ka jong ki kalong ki kwa bau blei un pelat yaki ka wei na ka kentei ka ta ka kentei ka kateng ka dania ka ni ka kentei ka dania ka dei ka kentei ka baduk ka khun kentei ka baduk but haka jingduk jongka ka diana ka le ko ka judwai man ka por man ba ka duai don ka por ba ka duai na benta ka bam ka di don ka por ba ka duai na ka benta ka kot ka khia na mar haka jingduk jongki kani ka kentei ka kuslai kum ka kentei samla ka badang haki kerta kiba ki khat snem ha ba ka por ka ba ka dang le school ka ju penlot por ha ka jingduai ka wat e ka khmat ka jong ublei ba ka jingduai ka ba barabor ka duai ka long be ba ublei un pendap e ka yeng ke jongka e ki kimi ki pa baro ki di ki briu ki ba duai henry ka jingduk ka ban ni ka ne ka long yeng jongka dania ba ka ni ka dania ha ka wei ka sngi ka ong shok pa jong ka ong pa nga kwa palat ban yo ka radio ong ni kwa ban yo sngo ya ka news ni kwa ban yo sngo ya khubor ka e ba ka perthei ka ja endre ngim don ka radio ni dam kret cha pangi mobile ka tv la ni ki wei pat ki lat jong ka bang in yo sngo ya ka khubor endre ka pan tang ya ka radio bat kala duai show play nagam ta ka ni ka radio para ka wei ka sngi kanika Diana kala le ka Dania kala le chaka school ka jongka baka banang le ka school ka day ka sngi ka baki celebrate ya ka children day baka kadang le ka school ka jongka hakata ka sngi ki nong hikai ki I give ya ki student ki I give ya ki khna school khamtam ki khna school ki bale khambha but lakhot yo way uparlok jong kanika Dania uniu parlok ulayo da ki juti jur ki juti but kamen siam jongka kala kende sikade ka ongkat bangayo nga aingu yo blay but lakhot ya ka kerteng jongka Dania but onda haba lakhot ya ka kerteng jongka ni ka Dania but onda bakal yo pediang ya ka ne ka gift da ka jingkmen kala ra ya kata ka gift saying but onda bala yo ya kata ka gift kala plate onda bala plate hayeng ka yo i ya ka radio hapo ka song jongka but habakala yo i ya ka radio ka mensiam jongka kala kemen sikade e ka mensiam jongka ni ka Dania kala kemen sikade e namar balai ba ublei ula jubab ya ki jingduai jongka ba kata ka jingduai jongka Dania kala urlong bat ublei ula ai ya ka ega ba ka thrang ka donut kan mau para samla ba i kan mau para banget ba i ba ngi kum ki khon ki jong blei ngi haban sngotu ba ki por baro ngi haban duai ka jingduai ka dei ubut lom jongi ki kristan ka jingduai ka dei upaya ba jongi kum ki kristan penlut por ha ka jingduai man ka por ka ba pimat wat di umat ke jing e mat ke jing yele mat ke jing shapting mat ke jing atatien ke jing em duai show play haba pidon kami ke jing arab no play duai kata kadau upol ong duai klem da put pray without ceasing ngin phai biang pat chakatu ka ki dekhot ki bangi pule mane na ki kam ki apostle ngidon ha ka lenong ka dekhot ka ba ar phosan ngidon ha ka dekhot ka ba ar phosan ngiyo ieng ne upol bo silas kila duai ba tau de shabi banengkong bat ngin pet ye ka ba ar ka e ka ba upol bo silas ki le upol silas kilai duai bat kilayar wai sha ublei piu shabi ubaar jongki kristan
le ne jong ki khun samla bangin yo sha ka jingjop ka de ka jing ya ro show play kila ruai but kila ya ro yo play but kinong sa bendi kila sha score ya ki pi ka jing duai ka jongki ka jing ruai jongki kam de shu ka batang tang malu mala bun sien ngi jule ran ban duai ngi ju duai mian haba let ki restaurant kam tam dala bun brio ngi ju duai mian ngi le ran ma ki brio kin yo smo teng haki por men suale o da de ka sniu bleiru bat ka bible da kali parlok se ipin le o le kai pi jing sha ban ong le jing ya sangi le ran ban plangi ong ngi le kai sing ba hieng le kai sing parlok Henry pejo pol usilas hapdeng jong ka jingkum yakikti ikjat jong ki de kenjuri hapdeng jong ka yeng bandi ka badom tru kisdang ban yaro yo blai kim sim thanom ki yaro yo blai bat ka e ka baja ba ki yaro pe ka khot ka ba ar pun rio te si sandon baja ka jingkhan yu jumai ka ba khrau kat ban pen kenyu no ya ka nong rem jong kata ka yeng bandi e kumni ru la pliwang ya kata ka jingkhang baro bat ki kenjri jong ki baro la loi no ka e ka bangi yo i hang ni ka long kat ba kidang duai bat yaro yo ble kan mau ka jing yaro ka de ka we na ki ikhtiar ba apa ki ya kumbangi ya keren ngi ju ya keren ka jing yaro bat ka jing mane ka long kumbangi pu no ya ka do shra ngi penluet ya ka do shra bat ka tien ka jong ble ka long kum usambai ba bet akata ka khando bat kan mau ka jing yaro ba ka jing mane ka de ka ba ngi kan tiu yo ble bat ka tien ka jong ble ka ong ha onda ha ba la kan tiu yo u on penwan ye ki briu shaladehi onda ha ba la kan tiu yo ble on penwan ye ki briu shaladehi bakata ka de ka e ba ka tien ka jong ble ka ong bat ngi yo i hang ni ka jing khanyu jumai ka bakrau kala long ha ka ying bendi bat la penki ki nong rim jong ka ying bendi te kumni ru la pliwang ye ka jing khang baro bat e ki kenjri jong ki la loj no ru yo yang ni ka e ka ba ja ka long ba la weng no ye ta ki kenjri ki jat ki ti ki jong pol bu silas la pliwang ye ka jing khang ka ying bendi kat ba kidang yaro bat pengkrau trai la khenyu ka jing khenyu jumai ka bakrau ka la hiat kan mau jumai la dangin pej la le se la dangan keli api hang no pi kan mau ya ka jing khenyu jumai ha ka bai ha ki we pat ki benta jong ka bible ha e ka ba pi kan mau ba ka ja ka jing khenyu jumai like na ka ni kal dekhot ha e ka jaka ka ba ngi kan mau ba ka wan ka jing khenyu jumai hatu kam dei hakapor ka ba u jisu udon halor ka ding thana hakapor ka ba u jisu duai hakapor ka ba u jisu duai bat hakapor ka ba uong kokpa to map iki na bakim te ke bakile but hakata ka por ba u jisu duai halor ka ding thana udang ud alor ka ding thana ka wan ka jing khnu jumai ka bakrau but la penkat no ya kata ka jingka haka ye haka temple ya ka jingka aying temple la kat no arliang kata ka de ka jingyo i jong i ya ka jing khnu jumai ya ka bible ka ba kren ru ya ka presence ka jong blai ka kren ya ka jing dorang kat ka jong blai kan mau habang ya ro bat mane yo try lang ba ki sur jing ruai ka don ka presence ka jong blai ka don ka jing don rengkat ka jong blai ka ba krau ni kan mau yus im Jehoshaphat lada pin penkan mau ya de yus im Jehoshaphat naki arki chronicle kalnong ka ba arpho ka de khot ka ba khat phra arki chronicle kalnong ka ba arpho ka de khot ka ba khat phra ka de khot ba arphu we ka de khot ka ba arphu ar pin yo i hakatu ka lanong lada pin pule legal nong baro ka ba arpho baro ka we pin yo i ka jingle thma ka jong us im Jehoshaphat persya ya ki Moab bat ki Ammon ka jingle thma ka jong u persya ya ki ni ki nong shun ki jong u bat u im Jehoshaphat ulas si ka de ya wong kunongan job manga we Moab bat ki Ammon ki babun ki nong ya le ma jong ki kunongan job
but Jehoshaphat hakas hadekot ba khatna ula mane yo try ula wat ya ka khmat ka jonglei hadekot ba arpwe pin yo iang to ba ujiem Jehoshaphat ula sedang ban ya lum ya upat ba baro bat bantung ya kita kinong ruai kinong ruai kinong tem mang tu angas ngolengo abang perkhat kani galnong ngong kumno kinlet ya le thma na ke jing tem kumno sim Jehoshaphat unlet ya le thma na ke jing put ke jing tem daki nong ruai ato ngila ban job kata ka de ke jing keli hendre abang yo iang ni dekhot ba ar pu ar te balas dang ban ruai ban yaro utrai ulabu kinong athap persya yaki khun Ammon Moab bat lum sier ki bala wan ban yele persya ki Juda bat la job yaki kan maus im Jehoshaphat udeus im jong Juda le persya yaki Moab bagi Ammon bat kat bagi dang ruai bat yaro ublei uyale nakabanta jongki bat ki don hapdeng jong ka jingjop bat ka ei ka banga ko ban pen kan mau om tang na kani ka benta ki don chibun ki benta ha ka Bible ka bakren chapang ka jingyaro ka jingmane ka ba penlong bangin poi sha ka jingjop wat u Joshua ru u job ya ka ban pen kelon ya ka kenro Jericho da ka jingrwai ba ka jingput jingtem la kiya tawyare ke kenro Jericho da ka jingrisa jam shaublei da ka jingwai ba ka jingtem la pentuano ya ka kenro Jericho la da pin kan maule yus im ya usol haba umensim boman wan rung usol amdon manu balak ban weng pat eu tau mensim boman la thau kilat kelen tikumno ban weng eu tau mensim boman badon usol henry ka ei ka bala ban weng ya u mensim boman badon hausol dei u debet rengkat baka surtem jong u rengkat baka duit tara kata pila ban siam na ka banengkong ki Samuel kalnong bakhat riu ka dekhot ka ba ar polai manengkong Samuel khat riu ar polai pin yo i yang tu ba u debet ula sim ya ka duit tara ka jong u bat abalau sim ya ka duit tara jong u sedang ban tem bat ban ruai sya ublei bat usol reng utau mensim boman udon hausol ulami no nau kaka kadei kabang yo i ka bor jong ka jingyaro bat ka jing mane ni iyo po bo silas mane abaki dong don ka yeng bendi kila yaro bat pengkrau yo blei kila pendon buram yo blei de sur jing rai ka jongki kila ra ka kerteng ka jong blei ka wan ka jing khnu jumai ki kenjeri ne ki kejat jongki la sudukut bat la pliwang ya ka yeng bendi la dapin kan mau ya ka wei na ki nong ruai ki ba pau nam ha ka perthei nong ruai gospel ba pau nam ka perthei ka darlin check ni kan mau ya ka darlin check ka dei ka nong ruai ka ba pau nam ka dei ka pastor jong dei pastor jong ka Hillsong bat ngiyo i baka darlin check kala yo ya ka ni ka jingpang cancer onda bakala yo ya jingpang cancer haka khatwei tarik jong Disember arja khatlai onda bakala yo ni jingpang cancer kala ka ka ban kong kale hoj ka kung ka interview ka banga page kawan ka jing tieng haka kawan ka jing arta tien haka henry ka ban kong ka bu pat ya haka jing ka jong ka long yo blei ka jingruai ka bakerteng in Jesus name ade ka jingruai ka bakala thau lupa shwa bakan yo ya ka jingpang kala thau lupa ka ni ka jingruai but habakar wai ka ni ka jingruai in Jesus name kala penlong ya ka bakala ban fight la ni ban yale persya eu tau jingpang cancer but how haka laipo tarik November arja khat sao kadai tang shisnem duna shibenai kayo ko no na jingpang cancer pat ka ong baka jingruai in Jesus name kala yarap ya ka ban job persya ka jingpang cancer pe ya ka bor jong ka jingyaro baka jingmane para samla ba i baka bor jong jingyaro baka jingmane ka long ka bor ka bakau ka basausi ka long bateng teng
ngim sim la yaro yo blay ngim sim la pen kraw yo blay da kata ka donut jongi baro kaba teng teng ngisule ya ki e ke bangile kalong tang na ka sentur jongi om shu na ka donut jongi enrei ka tien ka jong blay habang yo i yo pol wo silas hapdeng jonga ying bendi badom ki yaro yo try na du ka donut baro ngin le ban pule shu shu ya ka kam ki apostle kal nong ka bakhat rio al ka dekhot ngi don menta ka dekhot ka ba khat ka ba ar phu nyo dekhot ba ar phu nyo ka ong kum no te onda unong ab bendi haba ula habala pen kendet ya u naka ba yo thia bola yo i bala pliwang ya ka jingkhang jong kata ka ying bendi ula seino ya ka white lam saban penyap no ya lade da ka ba tharai ba kita kinong sa bendi kilai phet no Henry Paul ula perta no da ka tien ka ba jam uda ong wat man saw la de na bangi don hang ne baro ute ula pani ka jingshai bola ren siet kan san chapo bat ula kenyu na mar ka ba shep tieng ula dem khop hakmat upo bo silas bat ula ya lamno yaki shabar bat ula ong akan rat ayu ka de yanga ban le ban yo ba on pen em yanga kite kilaya thu to men nge how jisu ba utrai bat on pen em yami bat ya ka yeng jong me kilaya lap ya ka tien utrai ha u bat habaro kiba ha ka yeng jong u ka e ka bengyo i hang ni ka balai ushabi banang kong kade ka jing duai shabi ba ar ban poi se ka jingjop kade ka jing ya ro ka jing mane but shabi balai ban yo ya kata ka jingjop apdeng jong ka jing e apdeng jong ka thma ka jongi kade ka jing ya lap lani ka jing kren chaphang ujisu ka jing kren lani ka jing ya lap chaphang ujisu ka e ka bengyo i hang ni ka long ba onda habala light na ka ying bendi onda bala that iki kenjeri jong pol silas ka ying bendi ka pliwang uniu nong ap bendi ula syap tieng sikat dei e balai bo syap tieng balai ka jingkali kalong balai bo syap tieng namar ba ula yo ka hukum naki magister layo hukum naki nong sensyar bau deban aphira bha bau deban set bha yaki Enrei haba u kendit nak ba yo thia ong ka tien ka jong blei yo i ba yeng bendi la pliwang bat ula syap tieng ula sim da ka wait lam ongan penyap no yala de namar balai bangala tip ka jing e mentakan long hanga namar bakine kinong sa bendi kila lai kata ka de ka jing mut ka jong u Henry hakapor ka bau mut ban penan saul ni ban penyap no yala de upol bat usilas kila hukum ya u wong wat nom pen men saw yala de wong wat pen men saw yala de ki ong bat une ula kendet ula wan cha polo silas rensiet cha kata ka jaka ba chapo ka ba ula set bat wong akan rat ayu ngadei ban le da ka jing khnyu ong ka tien ka jong blai ken mau ba ki bor ki jong soitan ki bor jong ka jing dom ki bor jong ka jing pang ka jing sitom ki khnyu haka jing don rengkat ka jong blai ki khnyu hakata ka bor jong ka jing duai ka bor jong ka jing yaro ba ka jing mane ki khnyu ki bor jong ka jing dom bat ki bor ki jong syaitan bat uniu nong abendiru la khnyu sika de e bat ka e ka bo ong uan ban kali ka e ka bangan le bangan yo ya ka jing em ka babam bam jukut a nga sngo tenat ladangan kendu iki brio ki ban kali nanga badong ba ka e ka bangade ban le bangan yo ka jing em bam jukut hoi hakapor ka bang ilej ban yalap ki yogi hat ki surok ki don ki brio ki bakwa shisha ka jing em ka babam jukut onda bang ila kali yaki Andre nyar ban siam baki brio dala dehi ken kali banong ayu ngan le bangan yo ka jing em bam jukut aga ni ka dega jing hikaya ngi ki samlaro ladang impat ngoti kena ya ka jing pen em ga jing em ga jongi ladang impat ngoti kena ba jisu la don em ga do nut jonga pihaban kali ga ka jing kali ayu nga de ban le ban yo ka jing em ka bam jukut bat upol sila sang ne ki sedang ban yalap kedekot ba lai puar ki yalap ru ka tien utrai ha u bat habaro ki bahaka yeng jong u nga habangi pej bangi phai kini kisngi ba menta kila bon bha kita kinong yalap
kinong yalap ya lani yanu ki yalap ki babun kinong yalap corona ngelaban ong ki yalap ki keren bahasa phang corona ki keren bahasa phang ki jing ma jong nu jing pang endai ka jing keli kalong hato kat nongut pat na pring jong ngi yalap sa phang jisu kat nongut na pring jong ngi keren sa phang ka bor ka jing pen khia jong u kat nongut ngi keren sa phang kata ka bor ka jing yada jong u bolong ma u mau siang bolong ma u ka sti ba bolong ma u ka kut bas kem kat nongut na pring jong ngi keren sa phang kata endai kan mau ba ka bible u shabi jong ka jingjop udai u shabi jong ka jing yalap ka jong phang utrai kadai ka jing ki kampla ki ba ublei ule bat ngi yo i hang ni ki khot ki babut haba ki la ya lap yo jisu haba ki la ya lap ya ka kerteng ka jong ublei unong ap bendi on tang ma u wat ka yeng jong u baro ka we lapen em ya ki bar ka khot babut le ka ong ba uni nong ap bendi uni hu ba bom uba sempat ya pol usilas mentau la sim da ka jan ba ka pnyang ban sop ban spanya ke jingjingem ke jongki ula besabam ya ki menta unihi ken mau ba uniu nong ab bendi ulawan ban le bha menta ya pol usilas tangata wat ya ka yeng jong ubaro la pen baptis ong ka tien ga jong blei la da pin yo i ga khot balai pulai la sait ya ka jingmong jongki ba la pen baptis ya u ma u ki jong u baro kumni ru ki jong u baro ngim tip ki family member jong u la ban dei le sela do don ki au thau la don sa ki we pat ki khot jong ka yeng nama ka tin ka jong blei ong ma u bat ka yeng jong u baro bat kan mau ba ka jing thrang ka jong blei ka long ba ka yeng baro ka we ban yo jing panim tang ma phi na ka ka daw ha ba pi tip yo blei ha ba pi tip ya ka jing pen em sedang ban yalap ya ki shaki we pat sedang ban keren syapang ka gospel jong ka kubo ba bahasa ki we pat kasam ka bakhandai pun riu ka khot ka ba ar ka ong to khu ya ka kerteng ka jong u to pen bana halakas ngi ya ka jingpen em ka jong u kasam khandai pun riu ka ba ar ka ong pen bana man lakas ngi kamut halakas ngi pen bana ya ka jingpen em ka jong utrai ya thu khana ya ka buram ka jong u ong kasam khandai pun riu balo ki khot ang tu pin yo i ka de ka hukum yang ngi bangin ngin le e na ka benta ka kerteng ka jong trai bat ka berengkong ki chronicle kal nong ba khat nriu ka de khot ka ba ar pho prang in yo i hang tu ba ka tin ka jong blei ka ong ai ngu yo trai khot kerpat e ka kerteng jong u to pen bana ki jingle jong u hapleng ki ken jaban riu baro ka tin phareng le ka ong proclaim his greatness kamsim ong tang pen bana ki jingle jong u henry kita ki jingle ki ba khrau ki jong u ong ka tin ka jong blei pen bana ya ka ki ken jaban riu baro ken mau para samla ba i ngi dei kita ki khun ki jong blei ki bau blei ula khot kerpang yangi ya ka bangin long ka nuksa shaki wei pat ya ka bangin long kita ki sipai ki jong u blei ki ban king no kita ki jingking atiar bat ki bangin bat igini ki shabi ban wanra ke jingjop ka baneng kong penlut por ha ke jingduai penlut por ha ke jingduai ka ba shimet ke jong pi man kapor ka ba phi khi men step duai so blei ban ong try ngawan hakmat jong me nak ka benta ka kerteng jong me ban yeng nak ka benta ka hima ka jong me bang ngatip bang ade usipai jong me ya ka ban ya le persya ki bor jong ka jingdom leng ba ka jingduai ka teino yo tau brio ba syapo jong pi ka pen khlanya kata ka mensiam ka jong pi bat kan mau ru bangino man thai ya ka ban yaro ban mane ban pen khrau ya ka kerteng ka jong trai ki jing yaro ki long ki ikhtiar ki badon bor ka ban yaro kendro Jericho la pen pra daga jing yaro ka jing mane Jehoshaphat u job ya ka thma persya Amon Moab daga jing yaro ka jing mane us imsol u sol u laj no na kata u mensiam boman ka badon hapo jong u dei lang ba ka jing yaro ka jing mane ka bu David urwai ba u yaro u Paul u Silas ki laj na ka yeng bendi haba ki yaro bat ki mane yo try ngiru kum ki khun ki jong blei yaro
ke ying ki sem ki jong pi hapdeng ke jong ka jing e apdeng jong ka jing ya le apdeng jong ka jing pen shoi jong ka jing em hapdeng jong ka jing tlot jong ka jing em ya ro shu trai bat kan mau hapdeng jong ka jing ya le ka balai keren syapang utrai wanom keren syapang ki jing wanom keren syapang kata ka jing ya le ka ba pidon wanom keren syapang kata ka thma wanom keren syapang ka ka ba ki briu ki keren syapang jong pi wanom keren syapang kata ka jing tlot ka jong pi dala dehi endai keren syapang ublei barong trai hapdeng jong ka jing tlot jong melong blei ba ia melong blei ba pendap ikata ka jing ia ka jing em ka jonga melong blei mau siang ka jing pen em melong ka kut bas kem melong ka bor jonga habang atlot kata ka de ka bangin keren syapang blei haba ong yalap syapang blei ka khamiar kan ikan diat om de ka basu yalap ya ka jing pen em ka jong trai henre ka de ka jing keren ka jong pi syapang utrai kata ka bangi de banle kum ki khun samla but khublei sibon ya ka jing sha score ka jong pi ya ka tien ka jong blei kani ka por but lightly ki shabi ka way ka dei pray praise and preach ka mut duai yaro but yalap kita ke diki lightly ki shabi pan wanra ya ka jingjop ha ka jing em jongi kum ki khun samla te ka de ka jing kentu ka jonga ya phi we pu we bangin ngam kham jiliu haga jing ya de jongi kum ki sipai ki jong trai namar ka tin jong blei ong ka jing klan ka bor jong ki samla ka long ka jing klan kata ka de ka bor jong ki samla to pen klan haga jing duai pen klan ni jing ro ka jing mane pen klan ru haga jing kren ka jongi sapang blei pen krau ya ka kerteng ka jong trai to ngai ban pendam lang jing duai kokpa jongi bah beneng ngawan pendam akmat jong mi ka ni ka klip mat nga aingu American try ba me khot engi bangin long kita ke sipai na ka benta ke hima ka jong me hi yalam engi ha ka lenti ka jingjop but habangi don ha ka liang jong me ngi don ha ka liang ka jingjop a try ngi aingu ya ka jing hikai ka ba me pen pau leng ba pol ba silas ablei bangi yo iru ya ka jing ya le ka jongki persya kita ki jing ki ba ki ya kendu but apdeng jong ka jing ka ba ki ya kendu ki duai shame ki ruai shame but ki yalap ka kerteng ka jong me yarap engi kum ki khun ki jong me ba ki ni ki lightly ki de ki shabi jongi ya ka ban job no ikini ki bor jong ka jing dum job no ki bor jong ka jing sap ting job no ki bor jong ne knyang jing pang coronavirus deleng ba ka jing duai deleng ba ka jing ruai ka jing ya ro ka bangin pen krau ya me bar ka de ka jing ya lap ka jongi shapang jong me kin try bangin ong ubah don hapo jong yu kham krau ban yu tau ba don sabar jong i kamut u jisu ba syong hapo jong yu kham krau ban kita ki jing ki ba don saudong jong ka jing em ka jong i try ya rap ingi kum ki khon samla ya rap ingi way pa way bat penkup ingi da ka bor ka jong me shamingi ai ka buram ka jingu ka jing ro hak teng jisu ngadwai ba ngapan amen amen blaing ka khui phi way pa way khu blai shiboni jing sha score jong phi ka tin ka jong blai nga ai tipat ya ka ni ka por ha EMC jong ka meeting Kumri shibon ye pa Elnathan nam to tu tin ka jong blai ya ka ba phila hikai kum juro laiman si mingi we pu we baro I samla ha ka ni ka benta ya ka ba kumnu ngi la ban job ke ni ki jingale ki jingem ki jongi ke haban ka por man ka bangi kentu ke ni smu thu shisha bakini lightly ki long ke ki bedan kam ka baning kong ka di ka jing dwight aga jingem go jonga ngamat shimet hi ba haba ngai kendu gunu ka gunu ka jinge dan ni gunu ka jinge le ting teng aju dan ki briu ki ba ngaju lej ban ya konsol ya ki te lada kamtam ngi mu samla le ngi klo ya ka ban mare ki parlok ngi klo ya ban mare ki men ki para ngi klo ya ban mare shaki ba e ba thon chit mi pa kumno ki bang ye kendu por singi la ni kita ki jing ki jongi te kham no kham tam le show blay ya ka bang in le ban tuai le ban kren yo blay ba kum juru ban rwa ya ro i ba ka jingjop ka long ken ling ba ka jing ro ka jing mani kum ka I nakting ka jong blay kum no ba upol silas ba kum juru ka story ka jong ka
kadalin check mo kumbai Elnathan ilong ba kumnu ka yo ye ka jipin kia lingba ka jing na ka jing pang cancer ka yo ye jipin kia lingba ka jing ruai in Jesus name tingi ngai ka dan ko bor ha ka jing ruai ka jing ro ka jipin bana ka nas tu ha la diru da ki dan ki por ki bang asngo ban kia shisha nga let ken shi jing ruai nga let shi jing mani ba nga ruai nga so tu ka in along ka ba ka like pareng na ka jingem ka jonga ba kumju ka jingalap ba ka jing pla ka ya ka gospel ka jongle ka jing pla ya ka tin ka jongle ka jing pla ru ya kam ka jongle ba kam tam ka jingalap ken ya ka hima ka jongle ka dan ke ka ba long ken ka ka ba kam ram ko ble pha ba kumju ru ka dan ka ka jing tre ba ka jing job ha ka ya ba ngile kini lightly pray praise and preach ken kumbai only brother Elnathan kulay shibun brother Elnathan nam ta kani khting ka jong blame kar khui pi shibun ling ba kani ka jing kar khui ngi we pe ki samlang ngai la yo ka jing kar khu ngai la mat ken ka jing ka khting ka jong ka jing ba kala kran ken ngi kumno bangi la ban ya kini ki teo ban sawan si ban wan ling ba kini ki shabi ki bangi la yo bangi penon kam ka jing kulay shibun sa shi said pat blame nang karku pi te ane ka por la poi ka por ngi bangin pen kutno ya kani ka jeseng lang kani ka meeting te kumta nga karpat ane ka por ya i basyampang ya ka ba in duai na ka banta kani angin basyampang skoba te hawi basyampang ya ka ba in duai nam ta kani ka jeseng lang but ka jipim na ka long kum ju hi ba ka jeseng ka long biang ni ka jing ka lang jing kan long bia ha ka te ka tayo ban wan ka sing Friday pori de nyo baje banganyo ek program te ki details baro on sa send pat haki ki number ki jompi on sa send pat haki haka WhatsApp group lani ki WhatsApp messages ki jompi te kumta nakabanta ki baro ki abadon la hangni lada phila ban send yang lani fin tho ka chat phila ban send ka number ki jompi te lada kitu no ki bam yo personal te ngala ban ai mga direct ya katoka meeting ID bar kumju ke baro lagi program ki bangin singin sepentip te pila ban ju send your number jofi khnang wangi la ban benal ni pentip ki program ki ban sawan bar kumju ru na kamenta ki meeting ID bar kumju ki bagi ke baro ki badar kam te khobai shibun te ngin se kando ngin se siapa te kete yo bangan sawan blanger huipi te ngakan ID na ni pori basem Wanrap ya kaban in duai na mata kani ban duai ban perlai ngi nagi an da ka jingkar hu penwai Tuan duai ni kapur try su mat jong making ko try ni ka chanmit ko pa ni smoban ai ngu in ko try ka chnon ka jong making ko pa nam ta ka tin ka jong me ka ba ni le osno ni ka chanmit in ko try ka long ka jingkar khu nam ta ka jong ki try ki samla kin ko pa nam ta bangin la in traben don ki try ki shabi kin ko try baro lai tili try ini ki shabi kin try kin don ni try ka jim ka jong ki samla kin ko try ya ka ban nyale persya in ko pa ki buit thap jong saitan kin ko pa ni sngoban ai ngu in ko try ya tin ka jong mi kin ko pa try jisu ni ka po ni sngoban ai ngu ru nam ta ka po baro in ko pa ma doran kat in ko try ni ka chan mien naru bas dang in try di shakri ki jongi hadu ani ka por in ko try bar kum ju bar ka boai no to ai ba ka jing ba jing e Jesus Christ try jongi lambat dislok sai bom sim khoi to ai ni way line trong sarang kat ni hadu ben de kan du pyang ha singi tho diem ko bangwan kan jo try IT snap tan pon kan Jesus hot wai amen amen Man, flexible. Bansan midur mentah. Wishbon ya baro kita ki boleh join lang te ngin ka program jungi